haganegi ukrish bakui tong in duai nagabinda king sai board tongwa badon hapadenga jinge bau jisun karku duai ru nagabinda kong nagabinda ka jing jatait bamjukat mensiam jong kong Devora karkongor Jisu nagabinda kanega step nginamanra ya barro ke jing tu mushime shime chungi hau Jisu ngiduairu nagabinda baro ke bakar pad banduai nagabinda jungi ya ki bapang ki bashitam ki batiaha ki hospital ngiduairu nagabinda ka Bible convention ha kanega sngi sajain ba ka bor Jisu nampau habaro ki bru ki bawanchimenda Duai nagabinda ka inner healing retreat katkandai arpo we tarik. Ha kerteng upa barukon barumensi mbakoid. Amen. Kajinga e jungo trai jungi u Jesu Christ. Bat kajingi jungo ble. Lem bat kajinga silok jungo mensi mbakoid. Kindon rengkad bat pi baro. Rengkad bat piru. Ko himen ko para nginang yusngo na ka kitab Hosea no ngia tulupa kumno kibriu kilale haram persha ya uble ya kis em bad kibriu ki bamane ya kiblei tao bad kila im pahu pahai da kaba pensngo ba ya lade bad kila krat ya uble born sin ngiru haga jingim jungi habangi kam eat yaga jingsngo bha janga parte ngila ben klat ya uble bat kalanga pop tongin puson halaga donur kamen siyam jungi hadu katno ngimane bat ngi eat ya Jisu yaki por baro ngim shim lala kongu ya uble eat ya uble tongin panmap nagabinda baro kitagilait kila jungi Jisu ba eid ngilong ginom pop map yangi sai kud yangi na baro ki pop ki bangi lale nga plam hau blay badan bor baro badi happy ko himen ko para bangalale pop shibune da ki jimpar khat da ki tin da ki kam da ki jing reklet da ka jingle palat jonga da ka jingle palat jonga da ka jingle palat bakraw e jonga Namar kata akarpadi ka Maria bakoi kabayai sa ka teisoti ya ki angel ba kiri khoi badia pi ko himen ko para andawai na gabinda jonga how try ublay jongim ublay badan bor baro nis ne yangi badandala map ki pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jekut I can
to nginia duwai. I duwai na kabinda ki jing shimet. Habang i duwai da ka jinget, ya kabang i pan kan seiso haga jingim jungi. I duwai na kabinda ka Bible Convention, but ka inner healing retreat, but baru ki program kabang i peluang. Koblei me uba haga jimpendrit yala de jung ukun jame mela pinki biang yaka parte kabela kerlon to ai haki paid ringe jame yaka jinkamen bakuid knamba yaki tu ki ba mela kentet naga jinglom rau haka pop menai yaki bandap daga jinkamen bam jekut da utrai jung Jesu Krisukun jame uba imbat sensha renkat badme Hake jingelong kawe jung amen siem bakuin. Uble junom la junom. Amen. Kajing pule na kitab Hosea no yatulpa. Utrai wongkum ne. Ki Israel kilatung ya kisem henrei omdei leng ba junga. Kilatung ya kinong yalam henrei klem kajing tip junga. Da karupa bat kaksiar jungki. Kila thau ya kiblay thau na kabenta ka jing penjot ya kihi. Ngalakan tat ya ukon masi jong pi ko Samaria. Ka jing bitar jonga kakalang persya ya ki. Sakat no kan shimpor hado bakin dalong ki bakhoj ha Israel. Ukamar ulashna ya omday ublay. Ya ukon masi ka Samaria en sa penpaj lengkot lengkai. Namar ba ki bet ya kal tekin ot ya ka. Tikin saot ya ke erlang thari. Ukeu ubayeng klem ngo un penmi jing bam. Lada jiaba penmi ki mender kin bam ei. Namar ba ue pran ulapen bon ya kiduan na kabenta ban saj pop. Kila kelalong ha kiduan na kabenta ban lep pop. Lada nga tho na kabenta chung da kishipeu hajar teli ki anjunga. En nyau yaki kum ka ei ka bakhala. En sanyau yaki kum ki ei ke bakhala. Ki it yaka jingknya, ki it yaka do bat ki bam yaka. Henrei utrai sngaw baha yaki. Te menta en sakan mau yaka jingbom man jongki. Bat en pen saja yaki namar ki pop jongki hi. Kin sapai ke la sha ijim. Kaktin jong utrai. Samcis pakasan about ras pakra. Is
lang berbabha. Kumbau kupa itu yanga, penai itu ya kupa. Kumtarung itu ya laki lang brot, berkiruk itu yanga. Haleluya. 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 Utrai undon rengkat bat pim. Ka jimpule na ka gospel ba koit kat kumu Matthews. Hakami la wan lam shau Jesu ya uwe ubrio ubam nang kren na marba u shong sui. Mar ya pinmi ya uk sui uta ubrio ulastang ban kren. Bat ki paid ba kilalingong ngain kia ki ya ong. Om padju yo I ya kaba kum kane ha Israel. Henry ki paidisi kila om ubeno ki ksoit daw remba jong ki ksoit. Teu jis ula late jingo ya ki nompa bat ki nongrit keleng saudong. Uda ki kai ha ki synagogue jongi. Bat ula yala ya ka gospel jonga hima. Bat ula penkoit ya ki briu na ki jimpang bat jinkaro harukom. Haba ula yo I ya upaid ba ulas ngulem nagabinda jongi na marba kila shale bin ba sarangli la kum gilamborot kalam nong sharai kumda ula ong hage sinran jongu ka jingot te kabun shisha Henry ki nong tre ki kindiat na markata to karpad ya utrai janga jingot ba unpa kambon ki nong tre shaka jingot jongu. Ka gospel jong utrai ko himen ko para bayit ka utrai Jesus Christ nginang Yus ngo na ka kitab Hosea nung yatulupa ba kibriyo kiyait klemda wad ya ka mon utrai klemda wad ya ka mon utrai kila jid ya kis im kila tung ya kis im ya ki nong senshar klemda wad ya ka mon utrai kila mane ya ki bleitau klemda wad ya ka mon utrai kila les ngoba ha ka jingim haba kila le ya ka ba pens ngoba ya ki ublay ula kindait no yaki. Born sin haga jingim jangiro, ngiro ngiyait ngiyan ngileki kam, klemda wad yaka mon utrai. Kum nuksa. Haba ngi mut ban stang kano ka kam, hato ngi pan jingmut na ublay, kane ka jingwat jonga, kane ka jingkwa jonga, kawan na ka mon utrai. Habang ipa puli ya ki kon jongi shaka school. Hato ngi pan jingmut na uble shua. Hato uble ula mut ne iya ki kon ban puli hakata ka jaka. Habang ngi mut ban le jingle. Hato ngi duwai ban ngi pan jingmut na uble. Hato kane kalong ka jingmut ban ka mon uble. Lese kongi kon samla. Haba ki yakendo para samla. Hato ki pan jingmut ne hato uble uyibit ne ban jit ban yait baduta ubriu ne kata ka briu. Ne haba le kano ka kam haga jingim jogi. Hato ngi pan jingmut. Kane kalong ka ba kong san haga jingim ka jogi. Ngide ban pan ya ga jingmut jong uble. Ngide ban ngap shua ya uble. Umut ayu nagabinda ka jingim jongi nagabinda ka lawe jongi. Ngiyos ngo born ki kinna ba pule ha ki school ha ki college ki ong ngalakwa balong kumne. Henry hato ki pan jingmut na ubale ba kato ka wan na ubale ne ka wan jingkwa. Lada ka wan na ubale kano ka jingkwa jongi kalong ka ba seiso. Lada ka wan na ubale
Kanu ka kam kabangi trang kalong ka ba seiso. Shuaban sna ing hatongi panjing mut na ubale. Umut kumno bangis na kataki ing. Don buon gi bruyu ke ba id ya ubale. Ki ba shong duwai shua bakin rai ban le kano ka kam. Hangning yusno haga kitabu Hosea. Kini ki bruyu kim shimla panjing mut na ubale. Kilas na ya ki balay tao kila mani. Kilas na ya ki pakidulan but kila imhangdo. Henry kim shimla ban enjoy. Kim shimla ban imhapo. Namar kam shimla wan na ka jingmut but ka mon ubalay. Kila tung ya kis Henry ubalay shimla pidyang ya kita kis bad ka wan ka jingjinjar but ka jingjar. Ko himmen ko para. Kani kalong kaway ka benta. Kabangide ben shimkia haga jingim jongi. Bon sin ngi shim ngi kren ngi kana ngi leki kam kalam das ngotu ya ka mono balai. Banamar kane ka daw bon sin ki briki ong war ladanga le bon gi kam kalam seizo. Ngala mod ban lekum ne ngamod ban pulekum ne henre om don jing seizo. But haga ju ka dor hamalla ka benda jonga jingim jongi. But habangi puzon haka gospel minda kasni ujisu ukren shapa ujisu peni hangi da uwe ubrio ubam nang ban kren bad ubam nang ban kren katkum ga jimbatai nang ban yusnoru ubakallut bad ubam nang ban kren balengi haban nang kumno ngin sanang ban kren habang yusno Kikulung kistang ban keren ningkong habaki yusno habaki snap yaki kimiki pa ki keren ki butene. Ladang imdon ka bor ban yusno ngimla ban keren. Born sin haka jingim jongi ngimju shashkor ya ubale. Ngimju pan yaka jingmut na ubale. Ngimju perlut por ban yusno yakaba ubale uhikayangi. Ladang ikwa ban keren Ladangi haban nang ban keren ngidon kam ban shashkor ya ubale. Ladangim shashkor ya ubale ngimla ban keren ladangi persyang ban keren ru ngin keren bakala ngin keren sniyo. Lese ngi shashkor palad ya ka perte bat ka perte ka hikai yang ngi ban keren bakala. Hangni uni uburi ulawan shau jisu badu jisu ula penkoi tiawu badu la stang ban keren. Kabamod ujisu pinbeshua ya kiskorjomo. Ujisu ula hikaya wu kumno ban sngap. Haba ulas tang ban sngap ya kaba uyosngo ulas tang ban kren. Hake jingim jongi vay pay vay ruko himmen ko para ni kren bun ke baro. Bun sin ni kren ya ke balarkam. Ya ke bam trekam. Ya ke basuniu. Ya ke ba penjot ya ke bay. Henry ladang is tang ban shashkor ya ubole ladang i ban stang ban snap ya ka sur jong ubole ni stang ban kran ya ki batte ya ka jingim jongki ni stang ban le ya ka mon jong ubole bad ubole unai hangi naki posh akipor ya ka ba na kinja bane ladang i don ge jingyade bad ka kinja bane ngin stang poi ha ka bor jong ka hima namar de lemba ka jingshash kor ngi kerlalong gi dakot jangka hima ubale. Shisin bangi rung ha ka bor jangka hima ubale unstang ban hikayangi barnis ngo barnis ngo lai loit badu bammen unpet nangi. Lem kumta nginsa kongo ya ke baro saudong jangi bad kita ki jing snap bad ke jingshash kor kapelong rau yangi. Ujisu uwan ban hikai yangi ban snap. Ujisu uwan ban hikai yangi ban shashkor. Ujisu uwan hikai yangi ban le yakamon jangu kumba ulale mau yakamon ubale. But ujisu ulawan ban pelai ludi kibriu naga jingjot naga jingsuniu naga jimpa. Tinaga taka daw ngidi ban perlut kambun por bandon lam badu jisu de naga taka daw ngi ongro ngidi ban duwai habangi don jinge habangi don jinjinjar habangi yakendo yagi jinge hakama jangi ngidi ban shong rangka badu trai haga jing duwai tengin stang ban shashkor ya ubale kata ka jing shashkor
kalong ka jing lai luit na ubamen na uksuit na ka jing jenjar tongin duai ha kane ki ukrish bakuin na ka pinta kane ka jingaye hikai yang i ko jisu ban le ka mon jame ban shashkoria me ban yad ringkat bad me jisu ba id karko kardo yangi bonsin ngimju kongu yame ngimju le ya ka mon jame bonsin ngile khat ba mon hikai yang i ko jisu ban panjing mut na me man ka kelit man shua bangin shim kano ka jingrai halor ka jingim jongi halor ki himmen ki para halor ki ingasem halor ka jingim jongi badme bangin dup longi baseizo bangin nang ban kren bangin nang ban pentrekam ya ki kabakinja bane haka jingim ka jongi enyaro ya utrai Jesu Christ Tangin iyang tangin pla ya ka jingit ka jungi ngangit au play upa badan bor taro ang tao ka bening bat ka kendo bat hau Jesu Christ kun pamarwe jungu utrai jungi yau bela puna mensim bakui yau bela kana ka Maria teisoti yau bela shaleben po Pontius Pilatus la sana arpana yawu ulayam la tep yawu ulahya shakibaya hagasngi ka balai la mipan ya kibaya Lakio shabening, ushak shakamonu play upa badan bor barro. Nang tau inwen pat ben bishari ki bayim bat kibaya. Nangait homen sim bakuit, haka balang Catholic bakuit, haka jing yasilok kirikuit, haka jing map yakipop, haka jing mi pat kado, haka jing imbam jikut. Amen. Laispa Neopoli. To ya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jumpi kallong ka ba priang hun ha ublay upa badan bor barro to ai bakane ka jingkinia ya ka balaiti kintang syaka kerteng jame kan pen kuid yangi ko trai but kan yalam yangi na kawe kasni shakawe pat ban kam jan shaga jingim habening da ukris utrai jingim Amen. utrai undon rengkad bat pim to kentiu yala ki donut tongin aingu ya utrai uble jingim dashisha kalong ka ba shonghok bat ka bade kadaiti jongi bat ka jim penim yangi haman la ka por bat ka jaka banaingu yame kokin rat ko pa ba koi
koblei badon bor bad bam jikut. Namar lainam yame habayaro yakiri kujame bad ka jing shashi tom jungi. Kapin pau ya ka jing perla ka bor jame ha ka jing isne jame. Me ai ka jing shirhem ya ka jing e jungi. Me ai jing kalain ya ka jing aisha jungi. But me ai jing job ha ka jing ale jungi. Lemba utrai jungi u Jesu Christ. Namar kata baro ki jing tau kiba habening but kiba ha ka kendo. Ki ruai ka jing ruai batimai ha ka jing ro yame. But mangi rengkat but baro ki kin hon jungi angel. Ni pertajam but ni pen bana klem sangem. Jar ha ka men siam chungi tongin trang ya ka ben tau men siam bakui bawun hikai angi ban le ya ka mon jung oble ban wat ya ka mon jung oble hamal le ke ben da jaga jingem jungi ai baw men siam bakud nam pen slet mai angi bangin long ke bayai rangkat badu ble rangkat bat ka bor jung ka bane da shisha melong bakoi kotrai Katame jong ka jingkoi barom. Namar katangi karpadia me to pen kuit pen kantang ya kini ki jing tarwa jongi da kabapa ya umen siem jame kum ka je halo jonki bakin kalalong yangi kamet barkas nam jangotrai jongi o Jesu Christ. Hakapor baladino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jingsha shitom ula shim ya upu badang ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage senran u om to shim bato bam na kane pi barro namar kane kalong ka medjanga ya ka bayanaiti na ka benda jumpim Hakaju kerukamenda la layabam ula shim yaka kuri bada kabaingu biang yame ula ayaka halake senran u ong to shim bato di nakane pi barro namar kane kalonga kuri jangas nam janga jangka jutang batimai bam jikut yaka bain penmi naga benda jampi par naga benda ki babun naga benda ka jingmap yaki pop to leya kane ban kan mau yangam. Kosnam bakardor jango Chris ta pen koid yangi pen koid yaki men siam hadim pen koid pen kia yaki bapangi bashi tambaro yada yangi nau bamen. Kajimaya jongka jinget Sin bagi bam yune bagi dinagane kakuri ngiben  Amen. เ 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 Amen.
jar hakamen siem jangi nginang ya mort shushu ya kabor janga hima ubale batrai kam hapo jangi namar kata ngi ke bapenmenta ya ka jingia bat ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra yau pu janga jingim bat ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki babit ban yang hakama jamme berban syakriya me da kabas nge verit ngi karpad yame bangi ki bayo benda hakamet bagas namukris ngilong ki bala penyat lekawe da omensi mbakui takan mau katraya kabalang jamme kabala priyang hasatala kaparte bata penjanaya ka haka jingir rengkat badu Francis upaba kui jangi Wilbert Marvenu Bishop jangi but baru ki lingto but ki rinium takan mau lemro ya ki himmen ki para shindrang but kinde ki bela yotia da ka bakarmen ya ka jimmi pan but ya baru ki bela klat no haka jingis ne jamme top diang ya ki shaga jingshai ka kama jamme to isne yangi barangi karpadia me barengkat but kamaria te soti bakoi ka kami jango vle u jaso bakodo kurim janga ki apostol bakoi Francis de Sales bakoi but baru kiri kuit ke bela pensabaya me pateng la pateng ngin long ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jekut but bangini ro but pendon boram me da ukun jamme u Jesu Christ davu lembado badhavu Kallong hamayu blayupa badon board. Haka jingelong kawe jung men seem bakui. Barro kaburambat ka jingero. Junom la junom. Amen. Ko himen ko para tongin duwai nagabinta ka jinga e barro halo jungi. Bangilong ki kuon ki bale ya ka mon jungo bale. Papin snoba ya u bale hamal lagi kam ki bangile. Giduwairu nagabinda ka Bible Convention haganega singisay jain giduwai nagabinda baro ki bawan shimenda haganega jing duwai nagabinda ki bawan shimendaru hagi inner healing retreat ka bakerpang ka bangi pelong ha katayo banwan kopa jangim ba ha bening ka long ka bakui ka kerteng jame kanwan ka hima jame ka long ka mon jame ha kendo kumba ha bening Tuai yang iminta ka jimbang jangi ka bahala kasni bata map yang i gerengkang jangi kumbangi rungi map yang beles niu yang i badwat elam yang i syaga jimpan shoy and rei taplait yang i na ka basiniu top light yang i ngi karpat ko trai na ka jing siniu barro ha ka jing spoon jamme tai jing suk jing sign ha gis ngi jangi knamba da ka jing yarap ka jing isne jamme ngi light barabona ka pop Bangin yo jinga da na ga jing jinjar barra kat bangi da ngap ke melendi aga jingar men bakui par ka jing wan pa jungunom penim jangi u Jesu Christ Nama kecome kalong eima kecome kabor kaburam chinom na chinom Patrai Jesu Christ me ubala ong haki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe de ki pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jamme bar ha ka jing spoon jamme to ai ha ka ya ka jing suk bar ka jingat le kawe katkum gamon jamme mame uba im bar basensha junom la junom Amen. ka jing suk utrai kandon bar bor rengkhat bat phim dap da ka jingi do Christ to ngin yai markalia me bagi
Hakumi ukon lambro janga balay. Hakumi ubakit no yaka pop janga partay. Sukito ki balakot shaka jinga wai jung ukon lambrot. Kamet bagas nam jung Chris. Country yang shaka jingim bam jaka. Amen. Ableko pa, ableko kon, ableko men siemba koi, gi mani yami, gi trang yami, gi eat yami, gi pindon buram yami, apo jangi, namar, melong ka jingdon janga himau bale apo jangi, pin kalai yagi way pai way dagabor janga hima jami, pangindup laban pan, ka jingmor jami. Pangindup laban shashkor yame, pangindup laban yid yame, ko jisu beti, melawan hapoka donur kamen siyam jangi, lemba kene ka communion bakoid, wad mela pensle ya maro kene ki konjame, ki bashimenda ha kene ka mas bakoid, karko kardo yangi way pai way, karko kardo ya maro ki bashimenda ha kene ka mas online. Karko kardo yaki jingdu mo barro kawakidang mo hagama jame. Pen isne yaki barro. Karko kardo yaki barro. Pen kalain yakamet ka par jangi. Pen koit pen kia yaki bapangi bashita. Bangin long shisha ki kun ke bayai hakalindi jame.
Bangilong ikon gibale ya kamon jame. Jesu pen kantang yangi daga bor jame. Pen god yangi daga bor jame. Berlang senrang jame Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. I boring Jesus, I boring Jesus, I boring Jesus. And God, young Jesus, hallelujah, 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 To ngindia duwai. Khabala pendap yangi dakat kini ki jingai bakarau ngi karpat kotrai to ai bangin la ban yopediang ya ki jinga ejo bapenim but bangin nom sange na kabaya ro yame da ukres utrai jangim amen utrai undon rengka bat pim Blay badan board baro in karkoyapi. Upa badu kon badu men sim bakoid. Amen. Ya lesuk ban penbana ya kakubar babhajang utrai daga jingim ka jumpi. Sanspa lai pusat. Sanspa pusat. Kaburam hak pa berkul mensim khoi. Lang ba meniko juta berbuat selamat. Enyero yutra Yesus Kristus. Amen.